Balei ka trai ïing ka sheptieng ïa u nongtrei shynrang uba treikam man la ka sngi ha ïing? U leh aïu une u nongtrei shynrang ïa ka trai ïing? Ka sa sheptieng ïa u. To ngin ïa peit haduh ba kut jong kane ka story khnang ban tip kaei ka daw. U Samuel bad ka Mini ki dei shi kurim. U Samuel u trei office, katba ka Mini pat ka shong ha ïing, ka peit ïa ki kam ïing kam sem baroh. Ha kawei ka sngi, u Samuel u la wan na jingtrei kham kloi. Ynda u Samuel u la poi ha phyllaw ïing, u tied ïa ka jingkhang. Ka Mini ka leit plie ïa ka jingkhang bad ka kyndit haba ka ïohi ba u lok u wan ïalam ïa uwei u shynrang ha ïing. Ka Mini ka la ong, "Are mynta ka sngi phi wan kloi bha." Ka Mini ka la kylli ïa u lok, "Mano ine pat?" U Samuel u la ong, "Nga wanrah nongtrei ïa phi namar phi thait ban trei kam ïing." Ka Mini ka la kylli ïa uta u khynnah shynrang, "Phi kyrteng kumno?" Une u khynnah shynrang u la jubab da ka sur kaba sngewtieng, "Nga kyrteng u Bes." Ka Mini ka la tieng, tang shu ïohsngew ïa ka sur kren jong u. Ka Mini ka la mai ïa u lok bad ka la ong, "Phi ïakynduh haei kum une u briew rynjew rynjaw?" U Samuel u la ong, "Une u khynnah u dei uba tipsngi bad u long ruh uba smat ban trei kam ïing kam sem." U Samuel u ïalam ïa u Bes ba un rung ha ïing. U Samuel u tang shu rung ha ïing, u ai sha ïa u bad kham shiphang u leit pyni ïa ka kamra thiah jong u. U Samuel u batai lut ki kam ïa u Bes kiba u dei ban trei man la ka sngi. U Bes ha kata ka sngi u la sdang ban treikam ha ïing jong ki. Ka Mini ka peit ïa ka rukom treikam ïing jong u Bes, kumno u trei. Hynrei u Bes u la peit da ki khmat ba heh ïa ka Mini. Ka Mini ka tieng haba ka peit ïa u Bes bad ka la ong ïa u lok, "Ale sha kamra thiah khyndiat, nga donkam ban ong ei ei ïa phi." U Samuel bad ka Mini ki leit sha kamra thiah. U Samuel u kylli ïa ka lok, "Balei phi khot ïa nga? La kumba donkam kyrkieh." Ka Mini ka la thnum ïa u Samuel shaphang jong u Bes. U Samuel u la ong, "Nga wanrah khnang da u nongtrei na ka bynta ba phin suk treikam. Namar bunsien phi ong ba phi la thait ban treikam ïing bad phi tim phi tla ïa nga." Ka Mini ka la ong ïa u Samuel, "Nga te ngam tharai ba une u briew un nang ban treikam ïing, tang ban peit ruh nga la tieng ïa u." U Samuel u la ong, "Wat ju tieng Mini, une u khynnah u long uba tipsngi bad um ju bun ktien ïano ïano." Ka Mini ka la ong, "Kumno phi tip bha shaphang jong u? Phi shaniah lut ïa u." Ha ka sngi kaba bud, u lok jong ka Mini u leit sha jingtrei. Don tang ka Mini bad u nongtrei ha ïing. Katba ka Mini ka dang shong peit mobile ha kamra, u Bes u wan ha kamra ryngkat bad ka jaiñ u bat ha kti. U ñiad ïa ka miej. Ka Mini ka shong tawah kjat hajrong jong ka miej. U Bes u khlem ong ïa ka trai ïing ba kan pyllait jaka ïa u ba un ïoh ban ñiad ïa ka miej. U la khynñiat ïa ka kjat jong ka Mini, u pynhap sha madan. Ka Mini ha ka jingtieng palat ka la phet krat na kamra shabar. Ha ka por shiteng sngi, ka Mini ka leit sha kamra shet ban leit wad bam namar ba ka la thngan. U Bes u don ha kamra shet. Ka Mini ka la ong, "Phi shet jynta aïu Bes?" U Bes u bat ka tari na kti bad u la peit da ki khmat heh ïa ka Mini. Ka Mini wat la ka thngan, ka la ong ïa u Bes, "Ngam treh bam ja, ngam sngew thngan mynta ka sngi. Sa dang bam ma phi lada phi la thngan." Ka Mini ka phet krat na kamra shet ka leit sha kamra thiah. Ka Mini ka phone ïa ka kmie lajong ka ïathuh shaphang jong u Bes ba u long u briew uba ïma ban peit ne ban kren. Hynrei ha kata ka por, ka Mini ka ïohi ba u Bes u dang sar ïing bad u rah ïa ka shuki sofa tang shiliang kti. Ka Mini ka buh noh ïa ka phone, ka peit siar ïa u nongtrei, kumno u lah ban rah tang shiliang kti kat ïa ka shuki sofa. Ka Mini ka phet wut shabar namar ka la tieng palat bad ka i phylla ïa ka jinglong jong u Bes. Teng teng u long kum uba don jingduna, teng teng ka dur khmat jong u ka long kum u ksuid. Ka Mini haduh ba u Samuel un da la wan na jingtrei ka sa leit rung ha ïing. Ha ka por thiah mynmiet, ka Mini ka la ong ïa u lok ba un phah leit noh ïa u Bes sha ïing lajong namar ka tieng ïa une u nongtrei shynrang. U Samuel u la ong, "Lada ym don nongtrei shuh, mano ban treikam ha ïing? Haba phi phi thait ban treikam ïing bad phi thnum ïa nga." Ka Mini ka la ong, "Ngan trei hi ma nga ïa ki kam ïing bad ngan ym mai shuh ïa phi. Map noh ïa nga. Phah leit noh ïa u, namar nga tieng ïa une u nongtrei shynrang jong phi. Phah leit noh lashai ka sngi." Ha ka step kaba bud, u Samuel u phah leit noh ïa u Bes ha ïing lajong. Ka Mini ka la trei hi ïa ki kam ïing khlem jingkhñium ne dom ïa u lok. Ka la pynbiang ka bam ka dih ïa u lok shuwa ba un wan na jingtrei. U Samuel haba u ïohi ba ka lok jong u ka trei hi ïa ki kam, u kmen namar kam ju tim shuh ïa u. U Samuel u phone ïa u Bes bad u la ong, khublei shibun paralok, dei ka jingïarap jong phi, nga bad ka Mini ngim ju ïa mai ïa ne shuh. U Bes u dei u paralok jong u Samuel, bad um dei u briew uba leit shong bylla ha ïing ki briew. U dei uba treikam lajong, bad u leit ïarap ïa u Samuel lai sngi ban leit long nongtrei ha ïing jong u. Namar ba u Samuel u ïathuh ïa u Bes ba u sngew khuslai ba ïa bunia palat bad ka lok man la ka sngi, tang namar ba ka lok jong u ka jaituh ban trei kam ïing. Dei kata ka daw u Samuel u la thaw da ka buit namar um kwah ban ïa pra ïing pra sem bad ka lok. Tang namar ba ïa bunia ba ka lok ka thait ban trei kam ïing man la ka sngi, u Samuel u la sngewthait ban ïa bun ktien kumne shi kumne. Ka jingkwah jong u Samuel ba ka jingïadei jong u bad ka Mini kan ym pra ka la urlong. Bad naduh kata ka sngi, ka Mini kam ju tim shuh ïa u lok. Ka kam ka jam ka trei dep da jingkhuid mynsiem. Ka por bam por dih ruh ka la biang. Ka ïing jong u Samuel ka la suk la saiñ. Kam don shuh ka jingïamai ïania. Bad ka buit jong u Samuel ka long ka bor ban wanrah jingsuk jingkmen ha ïing ha sem. Lada phi sngewtynnat, sngewbha like, share bad subscribe ka channel bad sa comment.